ban penpriang ki video ni ki dur klem da pynshisha ki rensan social media kham tam lingba ka WhatsApp bunsen ka penlong ki kipaidbah ru ban shungej bet bat ki boyo pedang ru ki ai nang pen sapriang shushu ka ne ka wanra ka jing klumar jingmut ka bakum ka ne ka la ja ka step arfoi trek ulber ja option ka bau shulong mel loyo pedang ya kum kita ki dur bat ki video lem ki jing pentep antat bla don biang ka jing tua khyndew ho ki benta rngaiñ ka badan ha surok na lai lengkot shepen rusla rngaiñ ku mujutep de boro bagade ki caka ka bucuca khakha ka jing tua khyndew to mau beladan ru ki beladu ila ki jing em nakum kita ki jing ja kum tarung kat ka jing don ka jisau shapti nga jing mut jeng perkhan ki pajba ha bak yo pedang ki video bak dur ki la pen ngaj ila die bagal don biang ga ki ai ki baja hakate ki caka kum ta ha ba pynshisha ga ni na ki nong sung ka ti ka thain kum ju na ki bor pnya ka pen ursla civil subdivision hakabala ong ba kam don ai kum ka ta ka jing cha tua khyndew ne jing tua mau habala pha persong nongrem le ma ki dur ki video laong ba ki dei ki bala shon bat ring ha ka singi arpo trek ulber archa option na ka program chi hikai ban laj em la dawan khynyu ujumai bala penlong dak tanat revenue and disaster management Meghalaya state disaster management authority national disaster management authority ka sokar india bat penyai dak office SDO penusla civil subdivision ha ka pynshisha ki bor penyai ka penusla civil subdivision ki la pakhang ki kalaj kawan ki kali ka arpo trek ulber archa option nadu ka por khan arbaje hadu ka por arbaje na paisingi na ka banta ka chingchna maramot yak surok rngaiñ shusho layo chingtep bagi batmu ban her chaka thain riwar shamolon nong dauki bat ki wei pat ki banta leng baga tegi chaka hak step arfoi trek ulber arja option kila phai din no mariyo khibor ki bomshisha bla chabiang ka tegi jingtwa khyndew rngaiñ kini ki dur bat ki video ki bla sapriang ki pen i ki ching hikai ba kumno ban le haba one shop chumai nadu ka chingirap bat ra ki baman saw nalor ki wei pat Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khyndiat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya